Pedeng kejingyat kejingakran baka sorkar India ban penrung ya arteli kijat Ktien haka jela kata Ktien Khasi bat Garo haka 8 schedule ka Google hakibor internet kala play ya ka lat ban tip ya ka jingpen kala ya ka Ktien Khasi syaka English. Halor kani Menteri Rangba ka jela ukon rat ke sangma ula ai ka jingero ya ka rai jong ka Google ka bala Ithuh ya ka Ktien Khasi haka thup jong ki Kyntien ki ban ya rap ban kala Ktien syaki wei pat kijat Ktien Kynthup syaka Ktien English. Menteri Rangba ula kenturu ya ka Google bakan Kynthup lang ya ki wei ki Ktien riulom kum ka Ktien Garo. Daka ba pendan kam ya ka artificial intelligence AI ka Google kelapan bena ya ka jing benrap biang sa shispa shipau tili ki Ktien haka Google Translate ban pen kala Ktien ba Kynthup ya ka Cantonese ka tu ka ni ki Ktien ka do ba Afrika bat ka Ktien Khasi na Meghalaya.